Ka jingjur jong uslam kapan kemen ya ki kiwa banyaj bat pensawade ya kilintia jongki. Kiwa Hariboy district ru kidap kislei naba uslap uklem sange. Henry haba phai pat sa ukhun benreu udap da ka jingsongs ir khamtam kito ki basa ha ki jaka balong madan bat ki basa ha ki sharing lum. Lightly ki ying ki badan ha ka shnong umnget karbulu dang ha ki ne ki sautayo ki bladap kidon hapdeng ka jingsong tenrong namar ka wa umran kala klong lut ya ka khendau ka banapo ha ka jinghe jong ka namar ka jingjur jong uslap ubahap klem sange ha ka ne ka sngiru hadu bapanmi ya ka ne ka khubor artli ki ying kila sha rano ha ka te ka wa bat ka basa kalong satang ka we ka ying armala ka beri trai dau ba ramesh lengdo nong lai uneu traying ulai thu banadu ka tayo ka balas dang ban orpaj umnut shu bansa ha ka te ka ying bat baro kitiar kitar ki badan haying la rano sha ka ying jong ki bahaying kumbala ban sakhi ha ka ne ka stem ki balek ki bawan na ka ne jaka kila sange ban pej ya ka ne ka jingja ha ka ju kapor na kaliang jong uba ramesh lengdo nong lai ulapan pau ya ka jingsong si ha bawan ja ka bakum ka ne ha ka ying ka sem jong ukurpat sha baro ki paralok baladodon galat kalenti ban yarap lem yu ban pha lem ya ki jing yarap Dalam